Terperlok mentasngi ngamulai syawa ngamulai jingi boong hana kibiro kadai gawa ka bai tenan bah ber ka bajliu bah te mentakasngi ngalai pet la ke jong ki khman dan sa i ke cakar ka bai tenan man sai lam hi pi lada pi kwa ban poi la ne ban jingi ma te char ne pe na shman Sleepless Beats. Terperlok ngahab ya lingba kini kilti pe kilti ru balong sharing kumbak lali ban ya jam la ban umur la ban hab no ni spo ta ban hiar ta hawat kalong ka basuk ken resibit berwan kiu biang pan kalong ka bajun jar ba ti so page ti spo ti page ka jingrian